Ubah Charles Marngar MDC ke Kongres na mahuti kesonsi ulang bau menteri badikmi yak tanat kampoyeng ke sorkar jela Meghalaya ubah lakmen remboi umler setia. Kani kecing keno ubah Charles kalong ja hadien bau ba remboi ulapan pau leng ba kilap thai kubar ba omla ban penpai yak mukut dema jingsha kem laingut kisamna na sabuda na Asam sa Meghalaya. Kumman syukudo ba kita kilaingut kila sakem haki pulit Asam haka sipo terik yong arajar arpuar hadien be kila sak parep ba kimut thang ya ka jingking umler ha blok tu. Uba Charles labu ka jingkli yo menteri dak ba ong balai omla ban penpai ya kani mokot dema sa Meghalaya bat ther ting dak ba ong ba umler satia kum menteri kampoying ka jela. Ulong batang ya kani ka mokot dema ru omla ban yakren ban penpai kumnu ka sorkar jela kan yakren ban penbe yo put sakin riutli ki jaka bat peni ba ka sorkar jela ka pendam hakmat ka Asam. Nakaliang jong Home Minister uang ba UMDC jong kamahoti uhab bantip ban suthu bamla ban transfer ya kani ka kes nang te na Asam sya Meghalaya dikata ka digawai ka point ka banga kwa ban pensaya kani ka pon haga sipo tarik lakam haga khatway tarik lara yaki siapa ulu kunci police outpost haga khat ar tarik lara yaki siapa baita langso police station but hadin kata lara iki Syahamran kepada ke district headquarter ke jongki marmar hak tugas ngilai mare daladehi ngalai hak senong sabuda wala gadon ke jing phone nakaliang department ngamburi hang ni nakaliang DSP nakaliang magistrate bamsya yang aban le kiting yo mejing kelumar ndai nakaliang ke jonga kumnong mi khmat ni ngatip katno ke jing skosi ke jing ayam ke jing pat donut nang te senong ngapoi ngalap ki kelong kemi lai phosau phomot badang tang layo ban ye kermat ki ban marmar li kenu USP ya additional lani ADM jong ke district ke jong ni ban ngasosi ba haduk mentahi nakaliang ke government ki khamla ban le bat ke ba sosi ngai thu EP yang ne kalong ba nakaliang jong Home Minister ruong ba mla ban transfer ye kene ke kes sa Meghalaya ngabu ke jengkeli ke gadau ubakalau ba Charles Marngar ne ubakalau Home Minister ban nganut banong kini kesengi ba kajing ong kajing kam kajong Home Minister bamla ban transfer ke peni ya kajing bamler kajong kum Home Minister ngada skobitar dengan sodom ya kini kajing ja bat kani kajing le kajong u ke peni ba kan snap ya lagi jong kibru kajong ni ha kajing kerang kajong u ong ba hadin bala produce syakut mla syuban le ngamde u bopulelo nrei naki jingja ki babun dang manem step i kundu we porlok bagadon gawe ka kis Tripura ka bagi transfer sa Meghalaya ngila ban transfer ya kano ka kis namar ba ka production in court kadai na kamanta ka remand namta ka remand not for trial but what about kadang ya ka trial stage through ka kis ka baya ka trial stage through ngila ban transfer na kamanta ka interest jangka justice kata kadi mo kwa ban ong yo Home Minister but kan i ka jingle ka jong Home Minister ka pen kathang ka pen susi na ka mata jonga lada ini ikes ibaret ngila ban ong ka jing syakem jong ni kilaingon kimla ban transfer kumno phimut dor bakila ban penbet yo put usamu jongi kadi ka jingle ka jong ki kalong bakila surrender bakini ki jaka ki jong kim dai apok Meghalaya kejing le gajong Home Minister haga jing shisha haga tuhi kamet la day ban han over ban 100 over yekini gibreu shaki pulit Meghalaya gajong na margani gajaka gadi disputed haba ong disputed ngangai pisung thu kamot you disputed haba ong disputed ka pamot ba baro artli ngimla ban kam trai gini gajaka lada gadi ga jurisdiction jong ka Asam pila ban kem yaki bat pila ban raksa Asam andai ke jing ekran kadang ya nagapor sukapor ke development ru ekran ba both side ke development de kumbalong mentahi ngapen rem ya ke jing le jong sorkar Asam bat kani kam day kano kadon ke aka shalandan namar ba kadon kani ke jing penbait pot bat ba ka second phase na kamenta ki 6 areas of difference conservation kiri kabut jong ke Asam ban susi ban ye thu ipi yang ni ba kajing kemro kajing parap ban thang kajing ki ngangam ngai dala de ngala le irgus ngi ban ngalap bam don dak ye kajing ki but ye kini ki breuru shimla yo ban kem na kajing ki ndai lai kilometer na kajing ki shakhmat
kiyo ban kem hak ta gawe ke snong ka umpak long bakta ka dige snong nepali kata ka umpak long ringa sungsi ba manin ka singi ngape hak news karbi news udon uwe usakhilam ler ubatre hang tu khar batre hang tu jingking uong bau yo i bakira bilor umpniang bantang ira ke jingking ngang pediang ikini dalilero ngang pediang ikini bakam de hero bat kini ki breu ki jongi urang ba snong udon hani sakhi bakit kim de ki breu ki balong kumta to i ke jing di kiat kumta ter ki la ban di kiat unong set kiat udon ya ka kiat la ban sna hero ban di kiat mlele tin rei kini ke jing le te kalong ba an palat bang asosiasi ban itu ye piang ni bana kalian ke police department ke jongi ho udon in charge jongi rei ke man ke por ngilai kran ye ke jing tuna jong ke man por ke jongi in charge baru sekata udon tang marwai malos nai ya kemit ke yong hapan mare ya kini ngilai kran ke por ni i ke jing klot jong ke sarkar ke jongi ban ka asam ke don additional SP hang te border ki don DSP rei mangi pada ngimtan kaman powar mentangi la khamdon ho kinjat sel arpsan lai phongot handrai kami hap satya bat kini kijing ke bangi ngi kendo border ke jongi ka basung si ka de kini ka wero kwa bani thu ipi ba ka asam na ka por ka kem ki breu ke jongi handrai na kaliang jong me kalia pat nim ju yo ban kem ki breu jong asam imat ki hok palan ki breu jongi ki sniu palat imat ki hok palat ki breu ka asam ki jongi ti imat ki sniu palat den kata kadau ka asam ka yo ban kembe ki breu ki jongi dina kaliang ka jonga nga condemn bat ye ka jingong ka jong home minister hi ngino pediang dalilero ngino pediang ka bor sarkar ayu kata ka bomla bani kran khamtam ni le kan ik sarkar menta ka don lang ba ganida ka not is democratic alliance balai kamla bani kran haga jing shisha kini ke sarkar keladi penyegran ban transfer no ketika kes immediately la balai mla wala dalla di ban produce hokut ro la tina kaliang jonga ngan nom kren sibon rei nga ong sai sisen pat ba immediately kadi ban le ai dan da kam le ai ro na kaliang jonga bat ki bahaya ngasem ki badalang kini singi ngilapan kre ban pelai ki breu ki jongi ban ngin sepej pada ke ai ke bajahadin bagini ki breu jongi ki lalai dengan penremjur sai sisen pat ya home minister ubakren mdei uba Charles Marngar ubam tip bamla ban transfer rede home minister haswa bon kren haga jing sha ula de ban wat jing tip ha kat home minister jong state ke jongi baleu ong bamla ban transfer ngada lede hingla kren bat mau 8 pau bamla ban transfer kebamut bagi sarkar kamla ban yarab ini kamla ban yarab ini tengah ngat kren de basai ba ngamnut ban sanya yekini ke sarkar dengan manse ban pawan ni ki bahaya ngasam mendagasngi bat ba ngin perkhat kumno ban pelai ki beri ko jongi dan kaliang ka jonga dengan susi ban ye thu ipi ba kejing long kejing man hang te ha border ka jongi kadai tang ka kambutu sudah nak benta kejing ya ka japut kejing ka jasam kam dei ka dau begini ki beri ko jongi ki mot balik tang ye kejing ki walada ka sarkar kale benyengi lada ka sarkar kamirap ingi iman se ban yang lagi jongki kejat ban thau gilat gilti ban pelai lagi jongki breu ki jongi namang itip syai ba kini ki breu ki mdegi besneu ngala banong kumta nomor ba ki don ke jing pinsau don romba snong ni wat tang iwe dak sneu ro 4 lap snong jongki wat yo DSP wa sho ki pulit asam ro khamle ye do mata kamlo pe ki kini ngakwa man pen kan mau kat yo DSP wa sa sho hamlo per ro bopli ka sarkar jongi kamle ye de bat naga jingkren ngi ke jong home minister menen ka pau shaiba no responsibility for our people kamdan ke jing kle nam tagi beri jong wala da yow DSP rum lay ete gini barit baria le tepi mungkin snap itu yang nomor da kamre kini ki beri ki ba dan hasno jungi kini ki ba syakam barok laingut we tekmut ba padan khun dengan ba kita ki arngut kila don khun bat ngidap melu daga jing sungsi namar ba kita ki beri kim don kono kadak sniu po snong ngila yasa raya imrangkat pro kita kim don kono kadak sniu bat kum ka jing yo jing tip jonga
ngalayo banya keren bat kajing tip junga ka bat kena long ba ite I brio jungi ba syakem namar badon gitu ki kenyang kse ki ba kenyang kse untuk mun badan syapo area snong jata long nato dan dena dia nato pat ilayo banya kemi kini kenyang kse dan namar ki brio ki ba de ki ba syat mat itu tentang ba syat di kiat itu tikilek sya gani ka snong jatalong nomor shani snong asashupo snong umpoklong nomor satu kadeka ceka ka ba kisah ya di kiat ba kini ki nipali tikilek sya te shupo umpoklong te kishim kiat itu to andala apoi hapo umpoklong dan par sawe ubriu ba sa shupo klingwang tengmut ba ngilayo ya kecintip ka ba tikna ba long bana ita brio ba sa spo klingwang meneng laya kendu ong ba ngakloi ban sakhi namta jongni brio namar ba umdon gono katak ka ba sniu namar hakata hi ke por ka ba wan po umpoklong uta brio la phaino spo klingwang te kita ki brio jongi pat nata hi marsnu hata po surok te kita ki pulis asam par ki bawan po sabuda ki mulai spo madanwang hata ki kemno nagalyang jong kumba piong nagalyang jong kaying tungmut ba kilong ying kilong semlong kidai ki ba duk ki ba sha ki ba bla man sngi ki ba shat dami tungmut ba nagalyang jong atang ong ba kat bala karpat ya ki bor ki ba halor bakin sung bahaban yaraban pelai lem nam ta jong ni brio chungi namar ba ki khon ki ti jong I menoban pe ban sa tungmut ba nagalyang jong akum ba snong karpat ya ka सरकार यकी बहलोर बकन सुबह बनियारब लम नकनी के जंग